Please bo ni phi ginong pet jong kane video baro hakane video kan monra speech phang jing batai phang ne Brahmas misal ne Brahmas misal la ban develop une da jing Etrailang jong Defense Research and Development Organization jong dari India bat ka NPO jong ka ri Rusia ya kerteng bra kawan ha kentin Brahmaputra bat mos kawan agwe ka kentin mos Moskva River jong dari Rusia kajing speed une misal galang hadu r point pra hadu lai point 0 kamot la dei way naki fastest missile in the world kajing la ban set jing ai jong ne missile kalang hadu arspa kandai pau kilometer hadu sanspa kilometer version bagi dang test menta ula ban kham khlan ji sho ado praspa kilometer uban sa develoption hagine gisngi ki ban sawan kajing khia jong ne o mizal galong arspa ado laispa kaji kat kom kajing batai jinggi gi ong ba kinang la ban khampen sting sho ya kajing khia ba ya kajing set jingai ro kinang la ban khampen jingai sho ban ya ne ka ba menta jing sha menta kasngi ro ya une o misal gidang tes hapo klekno hapo Uttar Pradesh kawe na kijala jong gari India jongi une misal kila ban pendan kam na po soin na po sladuriau ban na po slakhandau ro kunjo tengi dei ban sengo sarong bagari India jongi kalong gari ke bastad ado kita bakila ban sina ya kitir ke baklain bor ke bala ban yada ya de tangkum ne kupleshbon